sait ka mor i. Ito de ka mor heh sa duk lai sa um, duk i khat te bun yung ba i sa ïa ni. Ïoh um por. Te ni ban de to de ka mor heh. Te lai sa um. Te tu chong de ka ri sa li buh pa ki steng ti. Ïa tu ïa la kjat ban ïa u hiar ïa u ni rian. Tu sait ka mor ko ïa i khat ka. To wa dang dep hiar slap nin. Nin jur ha slap te. Rap tler. Chibet le dam slap tang tem de. Stri le mem rai. Tin skhet ai tler o. Rap riat chin chawa yo. Chibet dang ïa pu riat. Lai stad ïa te nga ni khon heh ar ngut i. Tangka sarom sang ko ri ha ko na de na de na. Sarom kamera ko phi chon dur lam jur abin ko. Ki bi leh sarom sang ko. Te na de na de na ri ko. Ko sarom ko. Ïa te da pynnoh riat ba ïoh. Kam tler ngai liti. Da poi um sait thad ïa te. Mem bru ïoh. Du ïa te. Ïa u krai ni ka mor heh dar na te ïa u sait sngewbang ha se. Ka mor heh da sngewbang sait chini ba ïa heh thaw sait. Te ïa u plan te da mana khian thaw sait ang sngew suk sait ka mor. Dei wai ïa, wai bru tu um phan chwa ïa sa. Ni hawa ïa u phler sabon, ni haneng wan ïa u phler khuid. Dei heh thaw sait leh suk ha. Sngewbang ha sait ka mor shini liang, wa heh thaw sait. Thaw wah thad leh ka. Ïa u wah ka mor heh suk ha. Thaw sait hi ni suk sait ka mor ïa u bang ha. Ïa u khang chwa kan ïa u um. Ïa u khang kan ïa u um ïa u dap ko. Ïa u suk sait ka mor. Kate ïa u sdang leh sait ini ka mor peit dep khleh sabon ïa pkhuid um leh da dem em ïa. Ïa ki tani por pkhuid ïa. Kate da dep ïa pkhuid um da khang kan ïa u um sbet da dap kan ïa. Ïa u sait ini ka mor da ni te u sait i sait than. Dam dang hiar slap kate ai chit ha ka sngi. Ïa u sait i wut wut ne, ïa u lai liwani. Ïa u bang ha bam ja lum, ïa u khuid ini thaw ba ïa u bang ha. Kam em song jai ni. Kate ni ro hiar slap tem lut ïa u slem. Dep ni ïa u liwan i. Dep u sait ka mor kate. Ba ïoh wah kamni nong. Jhar um ha se to ki thad dep sait kate. Ki thad leh chi khoh. Kap dep i sait ni ki thad te. Na jhar um hi ni ka mor rap sting se kit leh. Ki thad leh chi khoh ba ïoh. To ar ngut i nga ni khon da smat dep i. Leh leh dem. Ong sum doh dem sñiaw ne ka jam leh kha ha ka um ïoh phi kam chit ha nong. Chit ha ka sngi. Chang ha. Ong sum man dem sñiaw ne ka jam leh kha ha ka um. Sum dang khlieh eh. Bang song la sait thad shini. U sñiaw khuid thad song sait thad shini ba wa ka um leh ïa u khuid ha. Kamni rukom ker ïa ka um. Kani hawa ïoh ïa u phler sabon. Kani haneng ïoh ïa u phler khuid. Sñiaw khuid skhet sait thad shini dei ni slem ju em dei poi sait thad sha um nong. Bun sait ïa ha ïung dei kani. Te ka la phuh um kor sait thad ïa ha ïung dei. Dani la bana shini te sait ka mor heh ïa te poi um. Tun tun ïa kawei ki sa im sait thad sngewbang ha. Ma shong ki ja lum ni na ïa bang ha sait bam ja. Kan em som jai. Ma te duk ni sait thad ïa te. Ba poi yung ïa te paralok ba ni khon ïa ai khon u. Nju i u menum nu. Peit ni e u dei ruh ai sa u. Spray ma. U e bu swa u te. Kate ong pynyu ki chet bam bicha ni khon o te chet ni hi u. I ong ata pylleng ni ba to khleh i ruh ata ni hi u pylleng. U chini u sada u baking powder te khleh i. Mem ïoh u ring video por wa. Por khleh ka nong to wa ïam u khon o ju e u menu menu te ni e u na sait ka mor i. Te kat wan da ïam u da wan te tu ko pait u tu ko e bu chwai u. Te em ïoh u ring por khleh sa. Te kam ni e em te kom da batai phi kom khleh da bang ha bang cha chet ni khon o. Te paralok i bang phi mem em ma. Te kat te ki dei dep ki bicha roh ki. Te sanga bicha te i khublei phi baroh. Ki pait ini video. I khublei ïa itu ki nongkyrchan ïa nga, ïa u kyrchan skhet ïa nga, khublei shibun. Ngi ruh shu kylliang ïa phi. Ïa kyrchan skhet phi nga dei u por pyrkhat o. Du ar bnai tam ban hi. Te ïoh o 500 subscriber. I khublei ïa phi baroh. Te U Blei Kynrad u kyrkhu kyrdoh ïa phi, ïoh phi dei chait i nang ïoh man khih man khan. Te khublei shibun. Dang u mut te jan dang slem jan u dap kate ka 500 ne. Dei um por pyrkhat ani bha 19 19 tarik u bnai ba 7 sdang u leh YouTube te ar bnai tam ban hi thik ne. Te ïoh o 500 subscriber. Te kate ban da tam hi ka jang te khublei shibun. Te video ïong nga lem tu sngi doh kam ni e te ïa chem no phi ha ka next video.